Tang nakadaw bakam tre ban le ya kata ka ukwa uladung penyap ya ka haduk khat sau sin teh ka wai pat kamit kalawan bat kala ai present yu khat sau teli ki sentiu lili teh ba ulapet ha kata ka por ula jau umat bat ulayam parlo kani gade ka khana sapang ka sen maria goreti ngap ya kani ka khana haduk bandakut kan ai men sem bat kan kta shisha ya phi te men ta khlam pen slam show yang in ya kani ka story kani ka khana kasdang ha kasnong grid ko Ronaldo ha Italy hakas nem khat pras pa kandai pho kamaria kade ka khon kan thei ka banangkong jong uligi goreti bat ka kemi jong ka asunta karlini kane ka long yeng kalong yeng ka baduk shisha henry kalong pat kalong yeng ka bariu blei uluwiji de ubriu ba minot barbo i bhaya ka yeng ka sem jong u te kane ka yeng man ka met ki ya duai rosary lang bat kamaria pat kala pelle jingmut ha ka ktin jong ublei naduk ka por ba kadang rit bat la ong ro bakalong ka khana ka basngur ke jimut ji perkhan ka khana ka bako ngo bat ka khana ka basngaurit tele ya thoro banamar ka jingduk kala nang jor hakat kasnong kane kalong yeng garati kalhaban kan ria snong no syakawe ka jaka ka baki khot ka le ferrari ka badan hajan kanong ba netuno hangne kle yong bat ka we kalong yeng ka balakhot ka serinali hakane kalong yeng serinali ladon ujowani ubade ukpa bat ukhon jong upat ubakarteng u Alexandro laong ro baw new Giovanni ude ubri uba barbakor basngo tanat bandi kiat te kani ka jinglong jong Giovanni kalalong ka ba bhaya kata kalong yeng gorati namar bakide kalong yeng ka ba shepteng bat ka bariu blay te wala kataro namar jong kata ka jingduk kimban se ban yasa rangkat bat kata kalong yeng te habakla sa kata ka snong wat kata ka snong ro kila syam ya kata ka jingim ka ba bat ka bajuan namar kata ka thain le ferrari kalalong ka jaka ka babon tam kata ka jingpang malaria ha kata ka snem khat khandai spa ului ji ulayo ya kani ka jingpang badlo khlat no badlo eno ya ka asunta bad handring ngut ki khon jong u ha kata ka yeng namar bauliyo ya kata ka jingpang malaria badlo khlat no ha kata ka por ka bakpa jong ka maria ula khlat ka maria kadang don tang khandai le ne shipos nem karta te kani kalong yeng kalahaban shim ya kata ka kamram ka bakhya bha ka kemi jong ka maria kalhaban letre selangka haka jaka jong uluigi ukpa jongki kalhaban sim ya kata kalangkor bantre kum ukpa jong kata kayeng kasem kenang ban pendap ya kita kikon kikti kad ba kamaria ba plipat kalhaban long hayeng kum ka kemi jong kita kipara jongka kalhaban shed bantiu ban sait kalhaban sumar ya kita kipara jongka kalhaban pe ya kayeng nadong shedong pan pen kho ya kayeng kasem kalale ya kine kike baro daga jing kemen bat daga jing ngobha bat daga jing po samrke namar bakalayo banyarap ya ka kemi jongka te ha ka jing im jongka maria kala trang ban yo ya kata ka holy communion kumta kalhaban ya kijan bon mile ha kata ka lenti ka bakti ban lech kata ka jaka ai jing hikai katekisim te ha ka country tarik ubnai jeliu jongka snem khat khandai spa iwe kalayo ya kata ka communion ka banengkong ha ka jing im jongka te ha kata hikesngi kamaria kala kolar halaka jong ka donut bat kalong ka khambha ya nga bangan yap na kabenta ka hok ban ya ka bangan yap hakapop kane kala long ka kantin kapaka maria kala pensyong nong rim ya ka jingim jong ka nadok ka takasngi kad bakisngi kidang yaj kamaria ro kala nang san kala long ka khana ka babhabriu bat ka bakhoj bat ka basngur kita ki jingbu jing barkhan u Alexandro pat uladon kumbakhat phrala ne khat khandai snem karta ulastang ban pech new ya kamaria uneu Alexandro udeu khana ubasngo tanat ban pule ya kita kikot ki baja khlia bat ki batngit ki bapan new ya kata ka jingmut jing perkhat jong u uneu Alexandro ulasdang ban kren kita ki kenten ki bas new bat ki baja khlia ha kamaria ha kapor ba ka kemi jong ka kadon halengka kamaria kala sngotu ya kata ka jingma bat kali ai duai bat kala persang ban kirna Alexandro kad bakala ka khlem ya tho ya kane ka kam haka kemi jongka namar baka syapteng yaw Alexandro yo bau penyap yaki lane yo baka takajing kasem jongka kan syem ya kajing shitom kabashir kai te hadeng kata kajing yap jong luigi ukpa jongki kane kajing kasem kala daptang da kajing smosi bat kajing kajing shitom kala ker saudong ya kata kajing Henry kamariapat kala syem ya kata kajing smosi bat kata kajing kum kalat bakan yo banyarap ya ka kemi jongka te kat baka kemi jongka ka asunta
kadang tray shitom sya kata ka pentak ba ban tray shitom na duk dang step perngap bat haduk ban damit Kamaria pat kala shim ya kata ka kamram ban longkum ka kemi hayeng hasem ban pet ya ka yeng kasem bat ya kita ki para jongka tewala Kamaria kadang long ka khana ka badang rid kalhaban pen khoj ya kata ka yeng kasem ban sait ya kita ki jan kinep ban shet ya kata ka ja ka janta hakata ka yeng kasem kan thubro yaw Alexandro bat ya ukpa jong u wala Kamaria kadang long ka badang rid hakamet ka phat Henry kamen sem jong ka pat kalasan bat kalong rang ba man kapor ka juong ya ka kemi jongka may wat jus ngosi ngan sumar ya ke barok hayeng hasem kad ba pedang don halangka uneu Alexandro serine lipat ulasan kum tau khana samla ubadon kata ka jing sngo he bat kata ka jing sngo meng haladi namar ba ukpa jong uro udeu tau briu bakantai bat ubam ngai ya ublei lane ya kata kaniem kum tau neu Alexandro ro ulaim kata ka jing im ka ba khlem blei ula jupule ya kata ki kot kiba penmi ya kata ka jingmut jing berkat kiba tengit bat kiba jaklia kumta uru ulasan da kata ka jingmut jing berkat kaba jaklia te Kamaria ba plipat kabalio i ya kene ke baro kalas ngo tho haladi bau neu Alexandro un lek chakalenti jong ka jingjot kala persyang banduai na kabenta jong u bon sin Henry Alexandro pat ulas dang ban pet ya Kamaria om kum ya ka khanna Henry ulapet ya ka kum kata kalat pun penhun ya kata ka jingkwa jaklia jong u baru lepai ro ya ka de kita ke jingmut ke jing perkhat ki bas new jong u te kumta Kamaria kalas ngo tho haladi bakadon ka jingma ka baab ya ka Alexandro la persyang bon sin ban khot ya ka saka jaka ka bakanja Henry Kamaria pan ka klem pet la ne ka klem yam Henry kala maham yu u bat kalong Alexandro kan mau ba bleu yo i yepi kane ka de ka pop ka bakrao te wat haba Kamaria kala im tang da ka jing shepting ka klem yu thok pat ya kata ka kam ha ka kemi jongka namar ba ka shepting yo ba Alexandro un penyap ya la ujong kupa la ne yo ba kalong yeng jongka kin haban pet no na kata ka yeng bat namar ba ka tip haladi bakim don jaka shano ro bakin pet bat ka ting yo bakin yap thangan te na kata ka daw ka klem yu thok ya ka kemi jongka kala bat ya kata ka jing shisha tang halaka jong ka dot nut kala yai duai man lakas ngi bakan laik nya kata tekat bakis ngi kedang yai u Alexandro ro ula penbor ya Kamaria ban lek ya kata kakam te hakawe kesngi kat baka kemi jongka kadang don halengka u Alexandro lawan bal labat ya Kamaria nakakti bal berten ya ka boun penyap ya ka ada kam trek ban kongo ya kata ka jing ong jong u Kamaria kata kapor kala kantai da kata ka jing slur bat kala ong yu ngamla ban le ya kani nga khamla ban yap ban ya kabangan le ya kani kapop teu Alexandro kata kapor ula dab da jing sngo la rany haladi bal la bitar bal la bo ya kata ka jing pihuny bat kata ka jing shon hakado no jong u te na do kata ka sngi ula sna ya ka be katir bo unyo ban penyap ya Kamaria te na do katu ka sngi ka banang kong hi hakaba Kamaria kaliyo ya ka communion ka banang kong Kamaria kala pele jingmut man la ka sngi hakata ka jinget jongka kalayo ya kata ka jing hikay baka med kalong ka tempul jong umensem bakoy kalas ngoto baka day ban sumar ya ka jing koy ka med jong ka ban sumar ya kata ka jing i jong ublay hakawi ka sngi ka basyid rengkat bat kal ka babe pengat ka asunta ujowani rengkat bat Alexandro kilalek no siya kalengka ka ba tekat ba hayeng pat Kamaria kaladon hayeng ban sumar ya kita ki para rid jong ka bat iteri sapat idang thia hapo yeng hakata kapor Kamaria kadang tany muja rengkat ka jing duai ka bajarjar hapo ka dot nod jongka Henry Alexandro pat ula pen krek lepa ya kata ka jing perkhat ka bas new jong u ula eno ya kata ka kam halangka bad lawan pa sya yeng klem da yatho ya ujowani ukpa jong u bad ya ka asunta kum taw la lej bak sya yeng habaw Alexandro la poy hayeng ula rong sepo jong kata ka yeng bad la khot ya Kamaria kata kapor kalas ngoto ya ka kata ka jingmud jong Alexandro u Alexandro pat ula ring kansan ya Kamaria siya kandong jong kata ka yeng bad la khang ya kata ka jingkhang te hakatahi kapor u Alexandro la say ya kata ka tier ka bawla daban shna bad la maham ya Kamaria bad ulong la dapham ka ngo ya nga ngan penyap ya pa mentahi Kamaria kata kapor ka klem ting la ne ka klem sir Henry kaliyang skem bad kalong yu
Alexandro kane kadai kapop ubleu lama hamban le ya kane pinlet sya kanurok jong kaksau lada pinlet ya kane kakam kamaria kala persyang ban kudup ya kamet jongka ban yada ya kata kajinglong khot jongka namar bakam kwa ban le ya kata kapop ha kata kapot Alexandro lakai bitar hado bom tip briusho namar kata kajingkan tai jongka maria ya ulas dang bandung ya kamaria da kata katir ka baulara uladung ya ka kumbakhat sausin ha kamet jongka kamaria bapli kala kulon kram hamadan kasnam kala tuj kum kawa wat ha kata kaporo kadang pertaya ke kimi jongka bat kalong mei ngalayap o Alexandro pat namar kata kajing septing jong ula pet re yaladi syakawai ke kamera bat ula khang yaladi hakata ke kamera te haden katukan ipor ka Teresa kalayam kata ka pararid jong kamaria bat kane ka jingyam jongka kala poy syakiskur jong ujowani bat ka asunta kibdang don hakata kalangka te habakila lait syaying habakila poy haying kila playa kata kajingkang bat kila lapan ban baka maria kala kelon hamadan baladap sa tangkas nam hakata kamadan ka asunta ka kami jongka habakal yoi ya kata ka aka kabalajya kala kempang bat kala kemtait barok siran yang kamet jongka bat kala yam lan yar hakata kapot te kumtahi kila kitno ya kamaria sya hospital kabadon hanne tuno kane ka hospital kala jengay kumba Henry Mile kajing yai lenti kalong kabay sitam bha namar kajing kanyo kata kakalikulay kumta kane kala pelong ya kamaria pakanang jor kata kajing sitam jongka habalapoy pad hospital ki doktor kila persyang ban le surgery bad ban po ya kamaria kila le ya kata klem da aya kadawai anesthesia namar bakamed jongka kala tulot palan kamaria kala sya ya kata kajing sitam kabakraw ha kajing im jongka te habakilyo baom don lat syuk baka maria kadang im kum tau lang do ulawan ban ay kata ka komunion ka bakhado yaka teha kata kapor ulakali na ka Maria hato pinmam ni em ya Alexandro nakabenta kata ka jing ijong Jisu ka Maria kata kapor kala jubab da ka jing subun klem don kata ka jing shon bat kata ka jing bitar kalaong haoy ngan map yu namar kata ka jing ijong Jisu bat nga kwaro bundon rengkat bat nga habneng te haden nang ta hakapor lai baje jan met hakan driu terik ujeliu khat kandai spaar kamaria kalaklan no kalayap kum kata kamartar kabala IT ya ka jing im jongka ban yada ya kata ka jing khoi haden kata ka jing yap jong kamaria kata ka thain ne tuno barok kawai kala dap da ka jing bitar ka bakrao kibriu barok kilakwa ban sden pasi ya Alexandro namar kata ka jing le mrad jong bat kata ka kamba man jong habaka an kala bishar yu ban namar baudang duna kata karta namar baudang de umainor kumta ki klem penyap yu Henrik la set patok no yu kumbalai postnem hakata kasnem ka banangkong kabaw Alexandro la don hakata ka patong kila set yu utang marwehi hakaway ka jaka kabadum ngain namar ude ubriu ba do nod baru badap tang daga jimbitar baru ongro ba amde ka jing bakla jong Henrik ka de ka jing le jong kamariahi namar bakam syam langit ya kata ka jing ong jong pat kumta uklem pedeng ya kata ka jing le jong Henry ulo kendok penban bakadai ka maria ka balale ya kata ka kam kisngi bat kisnem kilayat hakisnem khat khandai spa sipo haden kumba prasnem bauladon hakata ka patong kawai ka jingja ka bapla kalapon kaladur ya ka jing im jong Alexandro chisen hakawai ka mit kat baudang thia ulio ya kawai ka jing phos niu ka basyai bha hakata ka jing phos niu jong ulio ya ka maria goreti kabala phong da ki jan ki bale bat ka ba ipo sam khebha hakata ka jing phos niu jong ulio ba ka maria kala don hakawai ka persentiu bat kala khet ya kita kisentiu kala khet hadok khat saw teli kita kisentiu lili ki bale kadak jong kita ki khat saw teli kalong da ka benta kita ki khat saw sin ki baula dung ya ka met jong ka haba ka maria kalawan sya jan jong Alexandro bat kala aya kita kisentiu hakikti jong kumtaw Alexandro ro ula sim ya kita kisentiu hakikti jong teha kata kapor kita kisentiu kila kalarong le bat ki badap da gajing sma ubi teha den ang tapan habaw Alexandro la kendit na kabayok tiya ulas dang banyam bat kata kajing mab jong kamaria kabakalapan bena haswa pakan yap kalas dang bandung ya kada nod jong Alexandro khamjor ban ya kata kawai lam teha den ang tapan
ula khot yau tau bishop jong kata katany bat ulas dang ban phala ya kita kipop jong ubaro ula ongro ngala penyap ya iwei angel ibala map ya nga bat menta ngaro nga kwa ban im na kabenta jong ublay tena dok katahi kasngi Alexandro ula kalalong utau koidi ubabhatam hakata kapatong bat ulas dang ban duwai bat ban hikaya kiwei pat ki koidi na kabenta ka jing im kababha hakata kapatong tena mar kata ka jing kalabamud bat kata ka jing im kababha kabawle im yaw Alexandro la pelai no hadin arphonyos nem kata hakas nem khat khandai spa arphopra Henry hadin kata ka jing lai lo jong u ulas ngotho ba kata ka jing lai lo jong u na kata kapatong kamlong rom lada umyopan ya kata ka jing map na kata ka long yeng goreti u Alexandro la rai kut ban sim ya kata ka senjam ka bakhado baun lejwat ya ka kmi jong kamaria ka asunta te hakawai ka met Christmas u Alexandro la poi haka yeng jong ka asunta goreti ula dem kho siu hakamat jong ka baru long da ka jing sngorit asunta ngadeu Alexandro hato pidang la ban map ya nga ka asunta pat kala peji uda ka khamat ka jing isenei bat kala jubab lada ka khon jonga kadang la ban map ya pina beneng ngaru ngadei ban map ya pi ngidei ban ye shong lang hakam ye jong utrai kane kala long shisha kata ka jing le phala ka bakrau bau tau nong penyabriu rengkat kata ka kemi jong kata ka martar kle shong lang hakawei kam ye bakin ya bam jalang bat haden kata kila le kata ka make Christmas sya kata ka communion ka bakhoi haka ar phosau trik jong bana jeliu jong kas nem khat khandai spaar kamaria kalyap kum kata ka khana ka baduk kabalayap kum ka martar Henry haka ar phosau trik jong ujeliu jong kas nem khat khandai spa sanpho ka perthei barok kawei kalayeng ban ai buram yaka te haka takas nem upo pios ulapen bana ya kamaria goreti kum kawei na kita kiriu khoi te haka taka jing le nyem kibriu ke balwan poi sharom kala poi sya ka hanyo langut ban amar ka jing bon palat jong kita kibriu lahaban pelong ya kata ka jing le nyem hamadan St. Peter Square om hapo jong ka yeng mane haka taka por ka asunta goreti ka kemi jong kamaria kala kalalong ka kemi ka banang kongdo haka history jong ka balang kabalyo iya la ka jong ka khon balapan kentang riu khoj kat ba kadang im kalapet ya kata naka kamra jong upop bat hangta kalyo i ya kata ka jing kraw ka buram jong ka khon jong ka te ha kata ka sngi ka bakraw kawei ka jing shisha ka basngotan nat kalong bau Alexandro Serineliro uladon lang ha kata ka sngi ulayeng ha pedeng jong kita kipaj ba ulayam namar ka jing sngongo ba ubleu la pendon kam ya kamaria ban pen im ya ka mensim jong u ulalong usaki ubaim baka jing map ka kamla ban ya kata ka jing shon te haden ba Alexandro ulayo ya kata ka jing map na ka asunta kumta ulas ngotho ba menta umla syo ban im kata ka jing im ka bakan japarte te haden ang ta ulalay no siya kata ka ministry ban yarap ya kita kilang do u Alexandro uklamlong uta ulang do Henry ulatre kumputa ule brother ula pelut ya ka jing im jong u ban rep ya kata ka kaper pan khoj ya kata ka yeng mane bad ban duwai barok kibriu kat kibaya syam bad u keleyo i baulalong ubriu bas ngorin baru badap da ka jing sok ula ju angro ka jing im jonga kadai ka jing lajngo ya kata ka kaper jong kamaria u Alexandro leim hadok kumba prap ho prasnem te hakas nem khat khandai spa nyopo haswa ba unyap ula tho ya ka ve ka sithi ka bas ngothiang ka baul e no kum ka jing sneng hakata ka sithiu Alexandro ula tho nga ang not baki ba pule ya kani kin ngotho baka pop ka panjot Henry ka jing map ka panim kamaria kalalong ka angel jonga kalayap na mat ka jing sniu jonga Henry ka le panim pat ya ka mensim jonga ban yalam ya nga siya ublay tetat hadok kini kisngi ka Saint Maria Goreti kalalong kaway na kinong yasay nakabanta ki samla bat ki khana kito ki basya le don bor bat ki basya le beng kamet jong ka Saint Maria Goreti pan kadon menta ka jeng manikrip kabadon hane tuno ha Italy hakababon lakmut kibriu kilej banduwai bat ban pan jingkarku te perlok kanika khana jong ka Maria Goreti kahika yangi bawat hapedeng kata ka jingduk bat kata ka jing shirkhei bat kata ka jing sya le beng bakan mau ka jing map ka khamla ban ya ka jing shon kata ka jing map ka khamla ban ya kata ka jing penher kapot te tangkum ta perlok kanika story kala point os ka bakon tele da pisngo tanat ika sngo bahalat ikani ka video bat share ikani ka story sheki perlok jongpi te tangkum tahe perlok khublai sibon
ngini kendok pat hakawe ke video ku boleh sebut